Jingpule na kasithi baningkong upanos bukul sha Timotheus klanong ka Henryo kadkhot khatlai hadu khat Henryo hakman Blei ai jingim yabaro barahman Chris Jisu ubala ai sakhi hakman Pontius Pilatus yela ka jingpla badon purom ngabanjur jepi ban sumar ya ka hukum Blei klem tho bria nesha kenno hadu ka jingwan jong utrai jongi Jisu Chris ya kane ka jingpau Blei unsa urlong ha ka ya balajit mau ulong ubala kirku batang ba unong senshar usim kisim bad utrai ki try mau marway ubam juyam bad ubashong ha ka jingshai bam lakon ya uba ompat judon briu ubala yoi ne ubala ban yoi ha u kaburom bad ka jingsenshar junom bhor amen ka ktien jong utrai kasam shispa karkhon iway hadu san torisa kmen ha utrai phi kiri baro torisa ya utrai da ka jingmen do wan da ka barwai hakmat jongu to teba utrai ulong Blei ma ulathau yangi tingi long ki jongu ni long ki briu jongu ki langbrod ba shakri to rong da ka jing ai ngu ha ka temple jong da ka jing yaro ya ka jaga kentang jong to ai ngu ya to ker khu ya ka kerteng jong na ba try ulong ubha ka jing ye jong ka ne judom ban uban yala ki jing kolar pateng la pateng kasam udaben ka gospel kat kum Lucas bukhuj kalnong ka papra ka record saw hadu khatsan upat ba uyawan sha Jisu na kishnong padhaba layalang shibun ba Jisu ulayathu kane kapharshi ladon uwe ubriu ubala lej banben kadba udang bet ya usimbai halingkha katto katne lahab halenti hagaba layu kujat bad kisim kilapu lut yau Donru ubala hab ha gado mau bad haba ki jintum kilak mun ki terkhong no namar ka kendo kamsngem don bad usimbai ubala hab padeng kisya ki bala san lang bad ki jintung bad kilak jab yaki Henry katto katne kilahab ha ka kendo ka babha ki jintung kilaplong bad kilaseiso shispa sha bad Jisu ula penkon to shashkor tilada pidon kishkor bansngam kisenran kila killi ya Jisu kamot ayu kane kapharshi Jisu ula juba ya ki jingmaya jong hima pneng la pentep tang happy Henry haki weipat kan wanda ki pharshi kumta kila ban pen Henry klem yoi kin snap Henry klem smuthu kapharshi kamot kumne usimbai ulong ktien Blei usimbai ubahab harut lenti kamot ya kito kibayo sngo Henry uksuj uwan bat urong no ya kakubor na kido nut jongki khnang bakin om ngen bat kin om lajem usimbai ubahab hagado mau kamon kito kibayo sngo ya kakubor bat kipriang sngo bha yaka Henry kam da ngam jiliu haki ki ngetang shipor bat ki I no dak tang shuwan ka jingten usimbai ubala hab hapdeng kisya kamon kito kibayo sngo Henry ki jing khuslai kaspa bat ki jing sngo bha jong kane ka jing em kinyom bat kishkia yaki bat uso jongki I satya usimbai ubahab haga kendo babha kamot kito kibayo sngo ya ka khubor ki bat yaka da ka do nut ka babha bat bako ngu bat ki yaine hadu bakin da seiso ka gospel jong utrai